Ni ju tunum ni em ya ublay. Lada ki haka ji em gejongi kim nyat bed. Ni la ju ong ni em mo la ublay iet janga ni ublay laklet janga mo habaki jingpang kiwan habaki jing susi kiwan ani lada kanu ka jah ka ji em gejongi ka bangi ngim snob ha. Ni la ju long arta tien ni em ya ublay. Menta kasni kwa IP ban ya thu shapi ya kwei ka jingja na ka tien ka jo ublay ba shapang wei ubriu ba kraw ubriu ba kerpang de balai long kerpang balai long ba kraw ka kwa IP kan sngap ba pin sha skor ba ka tien ublay ke thu baladan wei ubriu ubaha karias ubasa karias uni ubriu ulong ubriu ubabet ubri uba janai ubri ubam dan kanu jibakla nang tade ubri uba kiar banle nak basnil ulong ru ubri uba shepting ya ublay omde tang kata uni ubri ru ulong ubri uba riu spa ba dongin ye pe hadu kanu ulong ubri ru spa uni ubri udan ya ki khuon nyaungot ki khuon senrang langut ki khuon kan thai nang ta udan nyau hajar kilang berat nang ta udan lai hajar ki ut to empat kut tang kata udan ru san spa jur kini ki masih dap bat nang ta udan ru san spa ki kada kentai de lo ong ba kan ni udan ulong briu bakraw ba ha kata kapor udah we na ki briu bakraw tam ma kham tam ki khun na karimi ngi di long ba la ja ka we kapor kat ba kini ki briu ki dang ye let ban mani blay ma ban let sya ka jaka blay ban yang khma jo blay usai tan uya cherum seneng ban yo ya ki briu blay ha kata kapor long usai tan ko setan Miu iyo syakri jonga usyakri ubabet usyakri ba omdan ka jiduna uba syepti yang yanga usaitan wong kumno wong hoon usyepti yang yami namar milakar khuti ya milakar khu ya ki kam ni ki kti ke jong de ublay long kumno wong to min sim lut min kta lut ya kat ya ki jingdan ke jong henry tang ya mem day berkata to nginya pet ke ke baja haba usatan ulami nang ta haswa bangin pet ke baja pitip ke teng ni brio dengan kermen bu na preng jepi pla jubab o pla ay ke badai baka kerteng juni brio du ujub
Hoi ujub. To. Loong ba mah bau setan ulami mah lalet ban pensitam ya ujub. Ulah persang ban siemnet ya baharo ki badan ba em. Ke belajar. Loong bakat ba kita ki khun ki jong ujub kidang ya bam kidang ya di so ba ki ying mo jong wei na ki hinmen wei na ki khun jong ujub. Kensan lawan wei usyakri. Lawan ya thu ha ujub ba loong. Ba kisabia kilawan tur ba kila keni lut. Ya kini ki masih dap ki badang lur. Nang tade bat ya kini ki kada kentai ki badang bam pelang. Ndai tang kata ba kila peniap lut ru ya ki syakri baro batang utama wei ba laim. Along kaji sosi ke bakrau nak bentar ke jong ujub. Ndai ompat kut tang kata lawan sawe syakripat wan laong. Bakat ba kini ki lang berat kidang bam pelang mah kading kelawan hap na bedeng bat kala bam dulut ya kini ki lang berat. Nang tade ya kala thang du ya kini ki lang berat bat ya ki syakriru. Nang tade loong ba ujub lamut ban keren hang ta lawan biang sawe syakri lawan itu baki kaldi kilawan nang tade kila leyu kila kenie wa kila tur bat ya kini ki ut bat nang tade kila peniap lut ya kita ki syakri jong ujub batang mau marwei u laim. Empat kota kata hamar ba ujub lamut ban keren lawan biang sawe padulah syakri ulawan ye thu ba ka ying ba kini ki khun jong ujub ki syong ban ya bam sengop ha kal bajur kelawan syok sau dong yang ta ka ying ba kata ka ying kala hap halor jong ki bat baro kila yap lut mentahang ni ujub dan Yesu satang marwei udan ha kata kapor ujub loong kum do hatu ulat tem yo blai hatu loong blai it yang ulang kum do utrai ba ai utrai ula sim no ya ka kerteng utrai ngan yai ai ngu ngan yai ker khu ya kerteng ka jong utrai di phiu i ujub sim la randien na ublai hinrei ulai yai ne ban long ubri ubabet pat uba septing ya ublai dia uni usaitan habalo iya kata lali ong ha ublay tang lada mikta ya ujub ya kado ya kising jo dia usaken riak no nami ublay ha kata keporu ula ailat ya setan bantin ju ya long tu tin ju yu tuk ta yu ta ya kado jo hinrei men omla ban kata ya ka men sim jo utau setan ulah mi no nang ta ulah lek ba ulah ta ya ujub ulah tinju ya ujub da ka ba upen mi da uto jao baro siren yeng to nadu kli hadu kejat daki to jao la datang iwe to jao ru imi mah kamet ke jongi kan nu ngipang den em ne ngilen yar ngiyam ngiut perkat hang ni ujub baro siren yang umi dok jao hadu ba mo kalok jong kalong kum no i no mo yau ta oblei jong me batu yap no i no yau ta oblei jong me mo batu yap no nama kala i yang ta kajin jar jong jub hende ujub pat lapai ketien kum no ulang pembanya ka pakran kum ko riu bie hatu ngin pediang na ublei tang ya ke babha pi hadu ka dikapor ula do no ya ke baro kijing dan kijing em jo ula do no ya kijing kia udan ha pedeng kijing pang kijing jar hendrei wat akan dikaporu ujub sim larandin hendrei ulai yai kerku bat yai aingu beng ya oblei namar kan ni ke jing le ke jong jub ke jing ai jing yai ne ke jong jub ha oblei
ngio i hak tien ke jo blai habakut jo ka di kitab i ba ublai ula kerku ya ujub ula yo biang ya kamet ke basyat ke baklan nang tade ki jingri ke jong uru arsya mo uladan men shua udan kanu kem tu nyau hajar kilang berat menta pat uladan khat sau hajar ki lang berat nang ta men shua udan lai hajar ki ut menta pat uladan Henry hajar ki ud men shua udan kanu sans pajer ki masih dap ublai paula ku ya u daki sans pajer ki masih dap arsya ndai jang kata dan ru kanu kum tu sans pa ki kada ban bleru la ku ya u sa sans pa ki kada arsya ublai la ku nanta la ku ru da ka ba uladan biang sa nyongut ki kun ba senrang bat lai ngut ki kun kente di pi gini ke jikar khu jo blai nak dau jong ka jing yai ne ke jong u ha utrai na lo jo ki di ke jikar khu ke jo blai u blai ula kar khu shu ya ujub da ka bawla ban islam shu ula i hadu mau la em hadu sao pateng la i ki kun senrang jo u hadu sao pateng di ai bangi ru ibe pi we ngin long ki kun ke jo blai ki ba yai ne ban i bat ban ma ban i ban long ki ba shepti ya ublai ngadan hang ni menta iwe ni activity sheet ma te hai ni pin pendam knau pila ban ken mau ya ke jigir khu ani ta ki jingdan ke jong ujub hasuwa mo joka jitenju bat hadin jongka jingtenju pa ha ki ai baro pada pren ki jingdu de ki jisnosi ne ki jinjar tu ngin nyai ai ngua bat ngin ong kumbo ong ujub utrai ula ai bat utrai ula shimno long blacker khu ya ka kerteng utrai tu ngin duai trai ngi ai ngu ya mi ne kapo ni khlamat kementa ngi ai ngu da kam ni ki jihikai ki bangla yo akan ni kapo kementa nang yarap banang ai boringi pengen long ki kun ki jong me ki khna ki ba iet ya mi bat ki ba shifting buram ya mi ai bangin buat ya kenuksa ke jong ujub balong atrai taki bayai ne ame ha pedeng ki e baro ka bangin mat ha ka gm ke jungi la kalong kanu ke gsm ke g kendu ke gm ke jungi ya rapengi bangin long ki khun ki jomi ki bayai ne ban ie ban le ya kaman ke jomi ban pisgo bhai me ha ki e baro jo ka gm ke jungi ni IT hame bangi boti ka jipnya ka jomi na kam ta ka jing im jing long baro hateng jisu ngi pan amen ublai ka khu pi baro in se syam biang ha ka we pa kapor bye bye